Tinggal sngo iba PNCM iba la penkesan ba baleng ide banjet ya ka parti ka jong i. Tinakaliang ka jong pipat pisngo kumno. To kublai sibun na ba mebon nang ta iba PNCM ni ai kublai kit bok ru ka ju ka por pi na mar ba kan sa dei mo ka ayam ya pi pin lej hang ta hapo council te nang ta ba amazing ba ketika sini benikong bangin yok bani kenduk banya pa ya thira kani kapor di halor ke jingkeli jong iba mebon jong ba nginjit ya ka parti ni ubriu nakaliang jong ahi syo bangan poi kata ka jubab sya nga kendiat bangan wanra ya i nuksa ibarit haduk mentahi ngadang yok snow mentah ba iba PNCM kren spang kata ka meklaya lan transfer ak mo te ngisno tu syai ba kata ka dei kawai balawan ra da wei na ki krau perkat hani pokok jaj benriu ba bam kuai baru blai Dr. Narian Majau te ngatarai lada ki briu ki batip ya kani kalam transfer ak kami na ki tip bet ya Dr. Narian Majau ki klem tip ya ka parti dei na ka parti yo te ka ke jingmut ka ngamut ban ong kalong ba habakut ngidei ban pej nekong yu briu kan namar menta lada pi ong ba sibuk menta kani ka table kan ai ka rong stem ngin pensyong dor ya ka hakador jong ka ksiar tapi ledi te kan mla ban ong kador jong ka ksiar te kador jong kani ka dei ka ding te kamut kan sai kador ding kan mla ban sai kador ksiar te dei helori tai bentang kwa ban penso thu lane kwa ban pasat haki pajba no sosnong jong ka jaj ban riu jong ka ri khasi hi bro ka wei mo ka ri khasi jantie ka badon menta hab deng ban jet ya kita ki nong thau an ki ban lej ban ya saj ban ya thir nam ta ka im ka yap jong ka jaj ban riu ka long ba bening kong hingi dei ban pek ning kong yu briu ubala ban ya kit ban ya ba ban ya tenrong ya ka im ka yap jong ka jaj ban riu bat ngi dei ban pek ning kong ba utei u briu ula ban le ayu nam ta jong ni ka im lang ka salang nam ta ka jaj ban riu nomor teng wat habangi le wat nong kit jingkit hayau la ne sibuk ngi don kam nong kit la nu daju ngin kum ngin pek yu briu ba ko wa tangkat ini ka babi ka bai di sibuk umtai ikit tang ti jingkit basan po kilo mas behen tu jingkit la ke dia ising di itahai di inuksa ibang kwa ban wanra saka jaj benriu kolong ba habangin jet economic man ngidei ban sim khie kan ni kam dei ka kam kai kan ni ka dei ka im kayap hoj ni don kam ya ka parti kom ka kenhun nginom la ban lej marwei kata ka jaka tang ba ningkong hi tang ka kenhun kamla ban wanra ya ka jingsingan nam ta kari pe jaj benriu bat ngidon kam ni kong e ubriu te ka baari le singila ban pet ken ya kata ka parti bat hakata ka parti ru ngini ban pet ken kita ki badon hakata ka ka thong jongki na ban ta ban pen im ke jaj benriu namar teng nyimla ban ong ba barok kita ki nong elam ki don ka ju ka thong ka ju ang jing ang not kham tam le bangi poi sa kata ka benta ban ong ba kadus council ngina ban ong ba kedai ka wei na kita ka custodian jong ka jaj benriu mo ban pet ya kata ka sensar trairi ke jongi ban pene ban pensa ya ka sensar trairi ke jongi wat ka sarkar india ru ngatharai hapor ba ai ka siksedel ngatharai ki penkesan halor ka tahi ke benta bakin pet kerpang ya ka jaj benriu riulum ke jongi jaj benriu rit pat ke jongi ban snaan ban le kinu ki kam hapok ketika kendon jong stick shedel ki ban mentoi hi yang ki trai muluk hang ne pok gari khasi delada menta ngi bakla ban jet sibuk menta ngi kajing angnut jengi kwa ban jet kita handai habakut sibuk la ngi bakla ban jet lek se kan long pat ban kajing tim ya kajat ban riu ke jongi dei lor kata kan nong rim ka ke pangakwa ban ong kalong habang ngi jet daga jingkit kli ngi da puson ngim dei ban sujet tang namar ba kasat tang namar ba kasengan lane tang namar ba don ki nong syap batbit lane don ki nong ruai batbit kata te kamla kan man long bong ngin jit nong mikmat da kata ka lenti habang jit nong mikmat ngiri ban jit ya kita ki briu ki balahi ba ki bangi idon ya kata ka lengkor haki ka baki la ban kit nam ta ka im ka yap jong ka jaj ban riu